Yero utrai. Pdiang Sngewbha pi baroh ki para ngeit ki para Kristan ki parlok para jor baroh syakani ka jing syakri jongi ya utrai hakani ka step. Kalong ka sngi ka badap da ka jingkemen ka bakra bawat hapdeng ki jingjynjar hapdeng kani ka lockdown ka bangi kando Ngi U Blei ai ngi kani ka lat bangi na ban mani ban syakri lang utrai kumni halaki jong ki yeng kisam dungi ni syakri utrai da ka jingkemen hangno bangi don bat hakani ka por ngin yo ban sedang ka jing syakri jongi utrai bat nga kwa ban khot Sngewbha ya ka worship team jong ka balang bakan yo ban yalam katu kan itli ki chorus ka bangin yo ban mani ban syakri lang utrai kini ki chorus kilong ki basuk ban bangin roi bat hangno ba phidon ngkerpat phi tungin ya sno lang bangin mani ngin syakri utrai da ka barwai kini ki jingroi ka ba ka worship team kan yo ban yalam. jong mentah him long shu
tu thao yang akat pamis ngewbha hadur jong dengan lo U Blei shibun worship team na kabanta ki jingroi ki ba fin layo ban yalam hapdeng jongi ka long ka jingkyrkhu ka bakraw na kabanta jongi hagani ka por nga khot Sngewbha lam yengi baroh ki para ngeit ki para kristan bat baroh ki ba yasno lang bat ngi hagani ka program bangin pha show try haka jingduai hagani step ni yo ban duai ka jing duai jong ka jing aingu ya ka jing snei ka jong Blei ba wat hapdeng kini ki jing ki Jingjynjar ki bang yo I saudong ndre U Blei uda dar lari ula kere ka jing jongi bat ngi dap ka jing songu ka bakraw yo try ni yo ban duai ro ya ka jing snei ka jong try ba ha ka jing snei ka jong u try ni yo ban weng no cha jingai ya ka ni ka khlam ni yo ban weng no cha jingai ya ka ni ka jing Jingjynjar ka bang ki breu ha ka leng ka prthei ki yo ban ya ki ya lingba bat ka balai ka jing duai tungin duai ba U Blei un pen khlan bor ya ka jing ngeit ka jongi un pen khlan bor ya kata ka jing ya dei ka jongi bat U Blei un pen khlan bor ya kata ka jing iet ka jongi U Blei ba bakat ba ki sngi ki nang yat ka jing mani ka jing shakri ka jongi I uru kan long ka banang bang bat nang thiang tungin yo ban duai lang ka ni ka por Blei bar kpa jingi bahab na ngi wana khmat jome ha gani ka step ngi dap da ka jing songu ka bakraw ya ka jing ye bar ka jing snei ka jome ko try na ka banta jingi ki breu ki batlot ki bapop ki bamlong ai ru e melong U Blei badap da ka buram melong U Blei badap da ka jing ye melong U Blei badap da ka jing start bar ka jing mayan ka bakraw bar ya ka jing kraw ka jome ko try om don manu bala ban batai try messenger don bor messenger da ka jing ye messenger anda ka jing start ka jome bat try habangi peit habangi khmet shakikam ki khti jome ngi dap tang da ka jing lingo sudah ban ngi ai ngo ime ko try bahadu kani ka khlemat jong kani ka por habangi don kani ka jaka halaki jong ki yeng ki sam try melari mela sumar ngi war hapdeng kani ka jing pang ka khlam ka bangyo I ka badon saudong ngi henre try medang ker ngi hadu menta ban ngi ai ngo ime try ka jing snei ka jome ken try jisu badai tang da ka jing snei jome tangga jing ya dang ka jome ka tangga jing don ringkat ka jome ken try bangi dang long kum ni kum bangi long bangi dap da ka jing songu ka bakraw ya ka jing yet ba ka jing ai ka jome ko try bat akni ko por ngi wan ban phai ban wan ban phai khamat sheme ban wan ban wa de ka jing snei ka jome ko try ba ha ka jing snei ha ka jing ye jome be me man weng no ko try ka ni ka khlam she jingai ngi duai ko try ba men le ki kamba ko try men pen I ka sangti badon bor ka jome ko try jisu ba ka ni ka khlam kan pet no she jingai ngi duai ko try ya ka kamba ka jome try ba men pen I ya kata ka bor ka jome ba melong me unong pen embod unong pen khia ba unong siuspa ba melong me U Blei balong alpha ba omega melong me sedang ba bakut melong me ko try but ka kerteng ka jome ka long halor jong ki aka baroh but baroh try ki kerteng ki khose kin haban dem but baroh kin haban pla ba melong try wat kani ka jingpang ka long ka bakraw ka tan re try kam long kham kraw bani ka kerteng jome na mar ka kerteng jome ka long kham kraw bani ki aka baroh try ngi duai ru try bhapadeng kani ka jing ngi duai na ka banta ka jingnet ka jongi ba menang pen khlan ba ka jing jongi yame ko tra jisu kanang kham shit hem ko tra jisu banginum do jingker men no banginum shep tieng no banginum arta tien no andre try banginang kham jan kham iet yame ken try banginang kham wat yame ken try hangno bangi don ladangi don morwe arngot laingot ladangi don shiyeng hisam try ba men pen khlan ya ka jingnet ka jongi ken try jisu bangin kham iet yame bangin kham jan shame bangin kham tip yame nginang puli bha eka ktien jo minginang day ya kata ka jingya day ka jongi ban me ko try jisu ba me men yo buram ba me men yo ya ro ba nginang kham tip yame ba hapdeng ki aka baroh ba dang day hi U Blei ba shong ha ka khet ba dang dap da ka jing na ka banta ki prio baroh a try ngi duai ikini baroh da ka jing ko try ba da ka jing sngongu ka bakra ha ka teng ga jong jisu nong penem amen hakni por ngi Sngewbha ngi Sngewkmen shibun ba
i kong berbadias i don ka jingruai ka bakirpang ba inyo ban ai hepdeng jungi ban nga khot Sngewbha i ba inyo ban ai ka jingruai ka bakirpang ka jung i bat ai ba kane ka jingruai kan long ka jingkyrkhu ngi duai bo blei unkyrkhu Jisu nong pin imba kodo ulong ba itam hanga nga iet nga mani yu bravo na margin isneyanga haba nga yat wir hakilo bablia pakriat bado uwat yu lang rod plasak ma lambiang yang asyakin ho Jisu Jisu na idetang yamin Jisu Jisu nga long tang ujong kat pamilam mami hakalan ti jong mi shen men wan pai sha ka birthday hang tangan ya shen ya mi Jisu la tia haka shing or laut hak peru marway te lagas nam halong kalbri namar ka pop la benchlay halor jing yak ula jok tiao klang bangin imru mani shen haka burong on wan pang te ka borba hani Jisu Jisu nga etang yamin Jisu Jisu nga long tang ujong min ngan but kat pamilam hakalan ti jong mi shen men wan pai sha ka birthday hang tangan ya shen ya mi bet ya ki dak baroh sao dong ka jing wan jong ula jan maham yaki jat ben real bagin pai ha ukin wan lawan kit mabat kinem snil ngin pet hu Jisu kan ha kat pa un lam ngin bot ya u ngin it ngin sno ha ding na Jisu, Jisu, nga etang yamin Jisu, Jisu, nga long tang ujong min ngan but kat pamilam mami hakalan ti jong min shen men wan pai sha ka birthday hang tangan ya shem ya mi Jisu Jisu nga etang ya mi Jisu Jisu nga long tang u
Hashem Yami. Kublish bun kong berbandir siem ya ke jingruai ke ba filai pedang jongi ngeit kan long ke jingkyrkhu na ke benta jongi baroh kiba yo ngau tu blei ulang kyrkhu ya ke jingem jong phi ba pinangla banwai khambha na ke benta ke buram ke jong blei hakani ke step ngi don ngi ban pha shakawai pat ke benta hakani ke jing shakri ke jongi ha ke bang ngi ban snap na ka jing slong na ka ktien jong blei bat ka phang ka bangin yo ban snap ha ka ni ka step ka dei ka bala shim na ka jing rai sam ka ba khandai pho ka khot ka ba shipho ka jing rai sam ka ba khandai pho ka khot ka ba shipho ka ong kum ne ki sngi ki snam jongi ki long nyo pho snam lani namar ba khlan e phra pho snam ban ka jing sarong jongki ka long tang ka jing shitom bat ka jing sngosi na ba kala du shen bat ngi her no ka phang pedeng jong ka ni ka jing akren ka jongi ha ka ni ka step ka de ka benta ka ba ar jong ka tu ka jong ka tu ka khot ka ba kren shaphang kita ki jing shitom bat ki jing sngosi jong ka jing em bat ngalayo ban ai ka teng ya ka ni ka jing kren ha ka ni ka step ka jingjynjar ka jingjynjar kamdei ke e ka bapla ka jingjynjar kamdei ke e ka balong kerpang tang ya nu hendrei ka long ya baroh kani ka jingjynjar ha ka jing im jong ubreu ka don ka bor ban krengiat yo ubreu ulani ban tan yo ubreu ban kring yo ubreu ketien parengi om ban push or pull yo ubreu shau blei lani jingai no blei hapadeng ka jingjynjar bonsin ki breu ki don ki belet ban wat yo blei ban ong atrai shei madon yarap yanga hendrai ki don pat ki breu hapadeng ka jingjynjar ki ong shanu blei umla ban yarap yanga ninyo ban pai shakani ka phang jong ka jingjynjar le se ka ne kan dei tang ka jing kran ka balam prang hendrai kani ka topik kani ka phang jong kani ka jingjynjar ka long ka ba yar bat ka ba jeliu hadu kata le singinom la ban cover up hakani ka jing shakri hakani ka step hendrei to ai ba kani ka phang jong kani ka jingjynjar kan long ka e ka ban kersiu thia ka ban ai men sim yangi bangin ba blei un plie ki khamat ki jongi bangin yo I da kita ki jong yo I ki bathmai shaphang balai kini ki jingjynjar ki ja ha ka jing im jongi bat hapadeng ki jingjynjar shanu blei udon kani ka subject jong ka jingjynjar kamdei ke e ka ba phla lani ka ba kerpang tang yo nu hendrei habang yet bat khmi bha ya kani ka subject ka long ka subject ka balong salensar ba ka don na do kulong kuma nado badang long ke pertai bat hadu menta ki beriu kidang ya cibuan ke jingjynjar wala kaladon kata ke progress lakadon kata ke jing ya chakmat ha ke teknologi ha ke dawai ke dashin ban penjelan ke jing im jong beriu ban kampen suk ya ke jing im jong beriu wat ha kata ke poru ha ni ke por ke bengi menta ke ni ke jingjynjar kampat du hendrei kadang don ha ke jinget Kristan bat jingkai jong ka Bible ngin shem bakani ka subject lani ka phang jong kani ka jong ka bakran shphang kani ka jingjynjar jing shitom jong ka jing im ka don ka jaka ka bakerpang hadu kata na ka benta ki banget ha ka Bible ladangi pulie bha shphang kani ka subject bat kani ka phang jong ka jingjynjar ngin shem ba om shem la suppress lanila nyon lanila penja no ya kani ka subject ya kani ka topic namar buon ki break ki perkhat kum kata ka e ladangi kran shpang kan jingjynjar ka pen I kata ka jing tlot jong ka jinget lani ka pen I ya kata ka jing tlot ka jong U Blei bangi shakri hendrei ladangi pa ka Bible ngin yo I baka Bible ka I men siem ka encourage ya ki banget ba what happening ka jingjynjar ban yai ne ha ka jinget ladangi ngin puli ha ka shithi shaki hebru nganum puli lon namar kilong ki bajrong hanrei
kerpa de pi halaki jong ki yang kisam let's say on dala wai kani ka jing shakri ba pule ya kani ka shithi shaki hebru pule ya ka shithi jong upetras penlap ba kilong ki shithi ki I mean siem ya ki banget ba hapadeng ka jingjynjar kumno banum do jingkerman henrei banang kam klan kata ka jinget hau blei uba ni shakri Baladang in survey ya ka Bible nado ka pasdang ka Bible ka kitab Genesis hado ka bakut ka kitab jing penpahongin lab ba kani ka theme kani ka phang padang jong kani ka jingjynjar kadai ka ba yaimi bat yaimi ladang in sedang nado ka Genesis ngin lab ha ka kitab Genesis kumno ka jing sneu ka jing yap ka wan sha ka perthai lingba ka jing phai dien no ka jong adam bat ka em dah ka jing sala ka jong ki panum ko ngu ka hukum jong try ha ka kitab Exodus ngi yathu spang ka jingjynjar ka ba ki khon Israel ki ya hari khlau ka ki jing rwai sam ki dap da ka jing yam pat men siem jong unong rwai namar kata ka jing sneu ka jing sha le jubor ka jing sha ban ben ki bahok ha ka jing sneu bat ki dabur da ka jing duai bat ki jing kaang bat ki jing ut shau blei ba un le ya kita ki bahak hapadeng ka jingjynjar ka kitab ujub Ecclesiastes kadap da kata ka jing pusan syapang kata ka jing sya jinjar bahak bat ka jing ba mentoy jong ka jing im ka kitab Jeremiah bur Habakuk ka yathu syapang kata ka jing kaang ba ka jing sneu I kumbakala nang roy ban ya ka hok bat ladangi poi sya ke New Testament ka dap da ka jing I men siem ya banget balada ki yaling ba ke jingjynjar ban ya sya ka New Testament ka ithuru sya pang ubreu ba krautam ha ka history bat uta udai ukhun jong blei u Jesus Christ ya ubala tip kum ubreu ki jing ngausi man of sorrow so dangi pule na ka kitab Isaya ka lenong ka basan pulai ka dekhot ka balai kani kadai khndiat ka background syapang kani ka phang jong ka jingjynjar ka bangila ban shem ladangi survey ka Bible ngimla ban le detail ha kani ka step henrei kani ka shudai tang ka jing lamprang henrei syabangin ya pet khndiat kham jeliu syapang kani ka phang jong ka jingjynjar ha ka jinget Kristan bat ha ka Bible tungin pai khndiat ya ka ka ba ki wei ki judge ban reu ki wei ki culture ki wei ki jinget ki hikai syapang kane ka jingjynjar but da ka bale kumne nganget kan ai jingshai khambun na ka banta jongi ki banget ki bayat ling ba shibun ki jingjynjar jong ka jing im kumno ban le ka jingjynjar kumbang ala ong na do basdang kam long kerpang tangi Kristan ka jingjynjar kam dei tang na gamta ki banget henre ka jingjynjar ka long ya baro but don jing yada persya ya kani ka jingjynjar there is no immunity against suffering ngi menta ngi bakani ka sarkar ka kentu ya ki brio baki de ban ai vaccine namar ba uni vaccine ula ban yarap persya uni virus ba ngi ya lingba menta henrei ngaku aban ong ha kani ka step ba ya ka jingjynjar jong ka jing em omdon vaccine e ru em omdon ka ka bala ban bangin shim bangin kup kaban yada yangi na ka jingjynjar bat kata kamdei tangi ki Kristan re kalong ya baro namar kani kalong salonsar baro bat baro ki bre ki don la ka jong ka jing sungthu kumno ban le ya ka tungin pet kat tu kan ngemla ban pet lun rengin pet kat tu kan ne haka jinget jong ki Hinduism ka jinget jong ki Hindu la pensyong nong rem ya ka dau jong ka jingjynjar ka jing hitom hakata ka karma katkum ka jinget bat ka jing sungthu jong ki Hindu la ong ba ka dau jong ka jingjynjar baro hakani ka jing em ka bamenta ka dei namar kita ki kambat ki jingle ki ba ubreu lani ka breu ki lale ha ka jing em ka balalet balai ki jinjar mental namar ki ong ba ha ka jing em ka balalet uni ubreu lani ka ni ka breu ki lale ya kita ki kam ki basni namar kata ka daw ki yo ban khet yo ni so jang ka jinjar menta ha ka ni ka jing em bat ka jing pedem bat ka jing pelat na ka ni ka jinjar ka dei tang ha ba ubreu bat ka breu ki ladap ban siu lot ya kata karam ha ka jinget
jong ki Hindu ki ong ba ka jing pen im ka dei ba om dei ka beneng om dei ka jing im bom jukut re ka dei ka jing lai lut nya ka ne ka reincarnation samsara ki ong nakata ka jing long nakata ka jing kata ka kabalong kum ka jilli ma phi im ka wei ka jing im onda philayam umdei philakut kum tu handai pi wan ha ka wei pat ka jing im but ki kita ki jingle ka jing im ka ba la dep ni ha ban yo ban khet man ta kata ka dei ka jing ye jong ka jing hi kai jong ka niam Hindu ladang i phai pat shaka jing ye jong ka niam Buddhism ha ka jing ye jong ki Buddhist but ka jing kai jong Buddha ko ong ba ka dau jong ka Jingjynjar baroh ka dei ka jing kwa desire u Buddha u ong ba ka Jingjynjar jing shitom kam dei ka ba wan na ka karma handai ka dei ka jing bamla ban pendep la ne penhun ya kita ki jing kwa unfulfilled desires namar kata kadau bangidon ka jing kwa ka jing thrang ka jing em jingi bat ngemla ban pendap ya kata na kata kada kawan ka Jingjynjar ka jing em mud budhau ong baba kalenti jong ka jing pen em lani ban penduk lani ban pendukut ya kata ka Jingjynjar ka dei ban penduk lani pendukut no ya kita ki jing kwa baro dak ka babut ya kita ki prateli kelenti lani ki eightfold part kiba Buddha o hikai hakaniam Islam pat hakaniam jong ki Muslim hakajingya jong ki Muslim bat kat kum ka jihikai jong ka Quran la yathu babaro ki e ong baro ki e bhala nis new ki dei ki bajaling ba ka mon ka jong U Blei Allah omdon ka weiru ka Jingjynjar ka banja klem kemon ka jong U Blei nakata ka daw ka kerteng Muslim ka bemut pendam lani submission ka dei kata ki pendam lani submit ha ka ki pendam bat submit ha kata ka mon ka jong U Allah te ki baro ki baja ki babha lani ki basniu ha ka jing im ka jong ki ka dei baro ka mon ka jong U Blei hakani ka spasnam let's say kini ki spasnam kiba arpuwe ngio i kamtam hakiri sapni ya kani ka jing san jong kani ka secularism ka pair habangi ong secularism hakari India but secularism hakini kiri sapni shate hakari India secularism kemut ka jing long like lu jong ki niam baro ba ka sarkar India kam yasha tang ya nu tang ya kawai kan niam handrai baro ki niam ki long kumju ki long equal hakmat ka an handrai ka secularism ka ba ngiakran menta ka ka secularism kamtam ka ba don chate shari sami handrai ngio i ba kalas dang ban kring what kamtam hakibrio kiba khamnang khamstat kibre kiba pule kibre kiba yet kibre kiba wan hakini kari ka jongiru kani ka jing snothu jong ki brio ba omdon U Blei kalas dang ban su thiet wat hakani kari jongi khamtam hakita ki brio ki bala khamshai khamnang khamstat te ke gani kumno kani ka secularism ka yathu shapang kani ka Jingjynjar ka jingya jong ka por ba ka jingroi bat ka jingnang jing tip kalawan ra shibun ki jingkeli bat jing perkhat ki persyang ban kentat no ya ka jing don jong U Blei existence of God bat ka way na ka jingkeli ka ba ka kini ki babut ki banget ki ba hikai shapang kani ka jing bom don jong Blei kadai ya kani ka jingkeli balai U Blei bobha umla aban le ya ka jing sneo lani nangno ka jing sneo ka wan haba U Blei ulong babha bat ki wei ki jingkeli ki bala ban tip kum kata ka bangi tip ha the problem of evil kadika jingkeli ka baladon lakham slam bat hadu menta bat hagini ki por ba menta kamtam hagini ki spas nam ba arpuwe ngio i bakala nang yo bor hadu kata babun ki brew ki nget chu U Blei bun ki brew ki lakan tat U Blei namar kan ni ka jing don jong kan ni ka jing sneu ka Jingjynjar ka jing shitom ha ka perthei
But halor kani kanongrem ngiyo I kibreu kumu Richard Dawkins ki penmi but ki perta ba omdon U Blei but omdon jingmot lani meaning ya ka jing em jong ubreu la da ubreu kwa ban shem ka jingmot but ka jing thmu ha ka jing em udei ban wat hi dala de ka bomot kata ka jing thmu jong ka jing em ka meaning jong ka jing em kam dei ka ba wan na jrong kam dei ka ba ubleu ai kam dei ka ba mayan kam dei ka balong ka ba la institute la ni la bu renti do blei re ka dei ka ba ngi hable hi ngin wat hi namar kat kum ka jing kai jong ki ba namar umdon U Blei ngi dei tangki microbes ngi dei tangki chemical ngim dei eru ngim don kanika do nuot ngim don kanika kamensi maka jing em jong ngim don jing thmu ngim don eru ngi dei tang ka do bat ka shieng bat ladau breu ko ban syam ka jing thmu ya ka jing mod udei ban wat hidala dia om shajrong bat kanika influence jong kanika secularism kala penlong ki breu ban long U Blei jong kala dia ka jingjynjar jing sitom ka dei tang ka jing penwet ka badon kam ban wat ka dawai la ni ka solution ban penjem om don jing mentoi eru ha ka jingjynjar bat ki babon ki breu ki ba ngeit bat ki babut ya kani ka jing kai jong ka secularism ki ong ba ka jingjynjar ka dei tang ka jing penwet kam dei eru kam don jing thmu namar ka jing kam don jing thmu kani ka jingjynjar ka dei tang ka jing penwet ha kata ka progress jong ka jing bat kam don jing mentoi eru hendrei kani ka argument kani ka jing ainia ban namar ka don ka jingjynjar na kata ka daw don U Blei kalong ka ba penrem dala dia yala dia self defeating namar kumno ngintip ya ka basniu la da don ka babha kumno ngintip ba bakani kalong ka basniu la da don ka babha bat nginget ba ka jingbha ka wan U Blei nginget ba U Blei long babha ti kumno ngin ong ba namar ba namar ba kadon ka jing sniu mut kata don U Blei kalong kumbangi ong ngi ong ba ngitip bakani ka bajo haba ngimpat jumat ya ka ka bathiang ngitip ya ka bajo tang dalang ilamat ya ka bathiang na tang nomor bau nakadaw ba U Blei udon nakatadaw ngitip baka ya ka jing sniu ngitip ya ka jing jingjynjar ngitip ya ka jing sitom lada U Blei don kemudian nginum don kata ke point of reference nginum don kata ka kerdan ke bangin ngin bisar ya ki ke baar wat lada mo kini ki secularists kini ki bobot ya kini ke secularism ki ong ki kan tajno ya ke jing don jong U Blei namar ba ka don ka jing sneu wat hakta ka jing kan tajno ka jong kiru kimla pat ban a jubab ya kane ka jing don jong ka jing sniu mat jong ka jingjynjar jong ka jing em ka basan hapreng ki kristan mo ki hapreng ki kristan kane ka jing song thu hapreng ki kristan kham tam ha ki por ki ba menshwa but what ha ki por ki ba mentaru ki don ki banget bat pediang ba ka jingjynjar ka jing sitom kawan namar baki laptop kat banang laptop kat tanang jingjynjar bat kalat kalentina ka bentajong ubriu lani ka briu ka dei ban persyang ban siu dep ya kita kipop da ka jing im da ka persyang ban ime ka jing im ka babha khnang ban yo ya kalawai ba pernai hadien hendrai kani ru kalong ka bom don nongrem namar buon ki briu ki bahok ha ka perthai ki mat shi buon ki jingjynjar kat baki ba pop ki nang bha nang miat kalong ru ka ba bakla namar da ka jing bha jo ngiem la ban pen em meladi da ka jing bha jo ngiem la ban weng kita ki jingjynjar ha ka jing em go jongi isaya 100 kalau nong ka 100 do khat 100 U Blei ong shai baki jing bha jong ki long tang hi serdap jot kim long ru jong ilayo ban pet kat tu kat ni shapang ka ka ba ki wei ki culture ki wei ki jinget ki wei ki
ki breu ki yo ban sung thu shapang kani ka jingjynjar jong ka jing em kumnu ki sung thu bat kumnu ki persyang ban solve ya kata ka problem tingin ya phai man ta pat sha ka e ka ba ka bible bat kani ka jingjynjar ka don ban ong ha ka bible kham tam ha ka new testament kani ka theme ka theme ka baya rengkat bat kani ka jingjynjar ka jing hitom jong ka jing em ka dei ka jing ia ka jong u blei grace of god ha ka jing tho jong u pol ha ka shithi jong u sha ka ba ar shin kin nong koren ka nong ka ba khat ar ka dokhot ka ba san ha do ka khat ha do khandai ka ya thu sha phang u tau sha ba u pol u kit don ki ba ong ba uni sha la ban dei ka jing pang don ki ba ong ba ka dei ka jingkyrkhu don ki ba ong dei ka jing sha shat ka la bat kum ta ter Henry ka bakong san ka day ba what happening ka jing shitom kata ru blei uong ba ka jingai jonga ka dabyang yeme how chris ngiyo ka jing lai lot what happening ka jingjynjar jong ka jing im but day how chris ka ba panla ya ki banget panyat ling ba ki lawar ding jong ka jingjynjar jong ka jing shitom ngokwa ban good ya ka kan ka ba way u breu ong ka kerteng jong u ka dei max scalar u dei social theorist u ong kumne bakam dei kata ka bainong ba pha hadian ka jingyap henry kata ka jing sham ya ka jing kmen da ka badan bakada ka badan ha ka jing ia jong blei ha padeng ka jingjynjar ka bawan ra ka bor phla ha ki martar uni breu ong ba om dei kata ka jing kemen bangin yo ya kata ka baneng bakam ba day tang kata ka jing kemen ba onda lakut no kani ka jing imenta ka don kata ka jing im ka batmai ka ba pernai na ka banta jungi ba day hapadeng bangiya ling ba jung ki jing ki jingjynjar ki jing khuslai jung ka jing im bat hapadeng kata ka jing ya len tingi shem ya kani ka jing ia ka jong blei bat ka day kata ken ka bawan ra ka bor haki martar banyak ling ba ki jing kadai ba bangiya ling ba ki jing bangi shem ya kani ka jing ia jong blei ka ba ai ka boringi banyak ling ba ki jing kam da dei than kata ka beneng kam da dei than kata ka jing im ka ba hadien ka ban sawan rei ka dei ka jing ia ka jong blei ka ba ai bor ya ki banget banyak ling ba ka jing ka popon uni ubreu kren khamtam ya kini ki kristan ha ka spas nem ka bankong ka bar ka bala ha ki ya ling ba shi bon ki jingjynjar jo ka jing im ka jong ki uong ba ka dei ka jing ia ka jong blei ka ba pla bat pen ai bor ki banyak ling ba ka ka bakiya ling ba namar baki shem ya kata ka jing ia ka jong blei ka jingjynjar ka jing shitom ha ka jing im jong ki banget ka don ka jing thmu bat ka jing mot ka don ka meaning kani ka jingjynjar ka jing shitom ha ka jing im jong ka don ka jing thmu bat ka jing mot ka don ka meaning la ya thu ba ha ka jing kai ba khong san jong kani ka greek philosophy khamtam ha ki spas na manikong ba ar bat shwa ka jing wan jong chris lo ong ba kani ka jingikai jong kini ki nong greek philosophy ka jingikai ka bakong santam ka jong ki ka dei ka bahikai ya ki breu ban ai jubab ya ki breu ba happening ka jingjynjar kumno ban le lani ka jubab ya ki breu ki baya ling ba ka jingjynjar kata ka dei ka benta bakong san ba kani ka greek philosophy ka yo ban ai syaki brio haka tu kapur bar hakum kata kapur kani ka jingyet kristan ka yeng rasong kum ka syarak namar ka pensisya bat ka ajubab yaki bamnget kumno banya yang ba ka jingjynjar bat ka jingshitom kani ka greek philosophy ka bakongsan ka jinghikai bakongsan ka jongka ka dei kumno ban ai kumno ban ai ka jubab ya ki brio ki bayat ling ba ka jing ka jing hitom bat ha ka wai ka liang pat haba kami kani niam kristan kini ki banget ha ka spas nam banikong ba ar ki pen shisha ya kata ka jing
crowd kata ka jinget jongki ki pensisha ya kata ka jing crowd kata ki philosophy ka jongki ya kata ka jing crowd jong kata ka jing shem ka jongki ba wat habaki ya lengba ka jingjynjar ka jing shitom ki pen i ya kata ka jing im ka ba kemen ki pen i ya kata ka jing im ka ba dap kerhai ki pen i ya kata ka jing ya kata ka jing im ka ba dap da ka jing phu samarkhi kumnu kile ya kata hakatu ko por lada ngi puli haka history jong ka Balang in Sngewbha haka spas na maningkong ba ar balai lada ngi Longkastan kamut ngi haban ya leng ba ke Jingjynjar ban Longkastan kamut ngi haban ya leng ba ke Jingtenju kaba khra horu kata wat bandu no yalla ka jong ka jing im ban Longkastan kamut ban sha ya ke jing sha kiba le se nginum don ktien ban la ban batai menta namar omdon munu basya kum basya maki hakatu ko por kabaar kumno kile ban pensisha ya kata ka jingya lenti jongki ya kata ka jing kemen ya kata ka jing por samke ya kata ka jing shem jongki ya kata ka jing thmu ya kata ka meaning ha ka jing em wat habaki ya lengba ka Jingjynjar kabaar ki kumno kile hapdeng kini ki pandemic hapdeng kini ki khlam ki badan hagitu ki por ki bamanshwa ladangi pulia ka stering in labba kini ki nongsong snong ki paramarjan marpar ki bamdei ki kristan ki phetlot sejngai bon ki phet ki laki naki snong ki thau namar ki tieng ba yo kani ka khlam kan kta ya ki wat kan wanra ka jing do par ka jing ya pro yaki hendrai ka bapla ka long ba what happening kum kita ki poru la ya thu ha ki history la dangin puli baki de ki kristan ki basyong hadian ki de ki kristan ki basa khaddo ki de ki kristan ki bayarap ki bre happening ka jing pang ka jing stom ban yarap ban ai ba ban ai dawai ban don hajan jo ki de ki kristan ki bayarap ban tap ki ki ban yap ki balai ki ba yap na ki kini ki khlam ki ba pher ha ki tu ki por te habaki ya leng ba kini ki Jingjynjar kini ki kristan ki shem ya kata ka meaning jong ka jing embat kata ka meaning ka krnyat ya ki kata ka meaning jong ka jing em ka ai jing mut ya ka jing em jong ki ba lada ki ya leng ba ka jing ka Jingjynjar jong ka jing em ro ki ya da ka jing kiman namar kata ka jing ai jong blei ka don ring kat bat ki ka ka daw ka pelong ya kini ki kristan ban priang ya kini ki Jingjynjar jing stom kum sibenta ka jing em ka daw ba konsan ka dei kata ka jing kermen ki wei ki philosophy ha ki por ki kran chapangani ka jing kermen jong ka jing em hadien ka jing yap henry ka jing net jong ki ni ki kristan bat ka jing net jong ni ka dei ba hadien balah pendep aka baroh utrai unsa penmipat yang ngi sakata ka beneng batmai bat ka khando ka batmai ngi pule ha ka sithi jong petros ka baar ka lenong ka balai ka dekhot ka basipo khadu khatlai mat kum juru na ka kitab jingwen pau ka lenong ka baar phuwei ka dekhot ka baningkong hadu san ban shulong shibenta jong ka hau kani ka jimi pat ka dei kabapla jo ki kristan hagato ko poru ki breu ki ong ba kadon gata ka jing em hadien ka jing yap ma kadon gata ka jing mi pat hadien ka jing yap hendrei kini ki wei ki philosophy ki ong ba ondau breu la yap ondau la hagata ka wei pat ka jing em ka ba unsa em unsulong tang si benta jong ka ni ka hau ma ka cosmos hendrei kini ka jing ya jong ki kristan pat ka dei ba U Blei unsa pen em unsa pen mi pat engi da kita ki met ki batmai mat kita ki jing long ki batmai bat kani ka jingmi pat kaba ki kristan ke hikai kam dei tang ka consolation rei ka dei ka restoration wala da menta ki ya limba ka Jingjynjar hadu kata ki du lot ya ka spa ka pau ki du ka jing ka ya ka jing suk jing kemen ka bolong ka do ki du lot ya ka kam ke jam ki du lot ike baroh henrei ki nget pat ba hadien kata ka jingmi pat U Blei unsa restore U Blei unsa pentau thamai pat ya ki baroh te
balai pat ki banget ki jinjar mo ladangi pai syagani ka por ka bamanta agani ka spas nam ka barpue ka bangidon manta le si bon ngingin keli balai pat ki banget ki jinjar don shibun ki jubab ya kani ka jingkali hendrai ngamla ban wan ra lot ya ki hang ne ngan chu shem kat to kat ne but don't lightly kiba ngalayo ban shim hakani ka por ka baning kong gadai wala da lakado haneng no ya kanuksa ka jong upol hendai ka jing batai ba kham bania bat kham shai ka wan na ka shentur jong Martin Luther habo batai pangani ka jing ai jong blei ka jing sungu thu jong Luther ke Jingjynjar ke jing shitom ki trei haki ar benta haswa bangin yo ya ka jing men bat ka jing iet bat ka jing job ya ki Jingjynjar jing shitom ki Jingjynjar jing shitom ki dei ban penthli shwa ya kata ka jing sarong bat ka jing shania haladie ban ya lam yangi sha ka jing men bashisha hau kris pet uluthau ongom no wang na marbo blei ushem no baroh ka jing im bat ka jing men lingba ka Jingjynjar jing shitom bat ka long kabamla long baka do nuot ban kit ya kanie lemda ka sno ha ka ka bakambha bat ka ta ka dei ban long ka way but ublei da ka jinget wong kumni for since God takes away all our goods and our life through many tribulations, it is impossible for the heart to be calm and to bear this unless it clings to better goods that is united with God through faith. Kat kumulutha ki Jingjynjar ki jingshitom ki wanra ya ka dor basisha hau breu bakim long ye eru em bangi ki breu ngim long ye eru em nakata kadaw ka dan kam ye ki breu ban snothu ya ka jingkeli ya ka jingthli ka jongki khanang ba ublei un la ban pandap ulutha ong kyushu ong komne. Therefore God accepts only the forsaken, cures only the sick, gives sight only to the blind, restores life only to the dead, sanctifies only the sinners, and gives wisdom only to the unwise. He has mercy only on those who are wretched. But ulutha haka jing song thu ka jung ubat let's say kadai ka ba mga ban mangiru ngidei ban song thu bangyam long e ru em ai ba ki Jingjynjar jong ka jing em jongi ken penthli ya ka jing em jongi bangyam long e ru em bar hakata ka jing bam long e jongi bangyen kene ri ke khti jongi show blei ban onda ngila le komta onda ngila penthli yala de tang hang tang in yo I ya ka khti ka jong blei pa ulutho ong masung tanat ikini ong namar kata ka daw blei u pdiang tang ye kita ki balasha kan tat no upen khia tang ye kita ki bapang u ai ka jing shai tang ye kita ki bamala u wanra ka jing em tang ye kita ki balayap but upen khut upen em tang ye kita ki bapop but u ai ka jing start tang ye kita ki ba be habangi sung thu bangi long ki nong pop habangi sung thu ngi don hapneng ka jing yap habangi sung thu ngi long ki bam start habangi sung thu ba balasha kan tat no yangi bangi don ke Jingjynjar ro kata bar habangi sung thu kom ta ngi sung thu bangim long e ru em mat tang hang ta ngi kner ke khti jongi show blei but dei hang ta khti jong blei ka kner ka la shangi dei hang ta ba khti jong blei ka kta ka la yangi ka ba ar blei ki banget ki Jingjynjar ki jingshitom namar kani ka Jingjynjar ka jingshitom ka dei ka theology jong ka ding phna theology of the cross ka bayeng persya ya kata theology jong ka buram theology of glory ka babon ki break sngotu ba habangi langit hau blei ngim dei ban Jingjynjar ban shitom shu namar ngila sngotu lot shapang ka jing mut ba jing thmu jong blei ki parlong jong ujob ru ki sngotu kumta shapang ka Jingjynjar ka jing shitom ka jong u na dapi pule ka kitab jong ujob na do kala nong ka basaw ter ki ai ki daw ki ong ba namar blei me Jingjynjar namar mela le kata mela le pop lani mela le kinu ki kamsne na kata daw me yo ikini ki Jingjynjar kinong bo jong jisuru ki song thu komta shapang ka jinglong siem ka jong ujisu ki tharai bo ujisu un pelai luot yakina ka jinglong mrao sha ka jing job pat buram ndre phose kim song thu ya ka
tingka jing tmu bat ka plan ba mayan ka jong blei ba lengba ka ding phna ka balong ka jing iben bat ka jingjynjar u blei un pen im ya ka perthei baro ki badan ha ka tu ka bor ki so thu baro ki badan ha ka tu ka por kim so thu ya ka e ka ba u jisu ya lengba kim so thu ya ka ta ka jing yap bokordit ka jong jisu ha ka Gospel Matthias kalau nong ke bar penyo dekat basau pu ki keren le se hakata ka sur jong ka jing keren bang yong pet upen em ya ki wei henry yala de umla ban pen em unong thau jong ka perthei usha jinjar ha ka khti jong ki jing thau namar ka jing e bakrau na kata ka bible ka ya thu bangi don u blei u balaya ya kalenti ka bangi ya u bala pan kit ya ka jing kit ka bangi la ba ban usu thu ya ka jingjynjar ka jing shitom jongi ka shithi shaki hebrew ka nong ka basaw ka dokhat ka khat saw hado bakhat san ka ya thu ya kata kani ka theology of glory kani ka theology jong ka buram ka dei kata ka jing song thu jong ki breba kila song thu lut yo blei ma omdan ke aka bam chung thu ublei udei kane habangi don ga jingpang dei ban penkhia habangi dok ni kerdo de ban yo ka pisa dei ban yo ka spa ka pho habal long kumne dei ban long kumne kani ka theology jong ka buram ga dei ba ki breu ki persyang ban batai ki breu ki persyang ban kam halade ba ngala sung thu lut haba kadon ga jing sneu kamut kadai kadon ka daw ya kata ka eke baro namar lale ya kata ka kam sneu na kata ka daw ublei unsa penjinjar kumne henry kane ka theology jongka dingpna theology of the cross pat kam long ta kata ka theology jongka dingpna ka ongba ngimtep e ruem ke ka bau blei upanyat ke ka bau blei utrei ke ka bau blei ule ka long ka mamayan hanu kata balei nge jinjar ngim tepe eru em hendrai ka ni ka dei ka lenti na ka bantagi bangin ya leng ba ke jingjynjar jing shitom khnang bangin yo I ya kan ya ka buram ka bakhraw ko jong blei kanuksa ngala ais phanga ka nuksa ka bakhraw tam ka bau blei ukhon jong blei u Jesus Christ unong thau jong ka beneng jong ka khndo utrai jong ka buram halor ki buram baro uwan ban sha ya kata ka jing iben ka jing ban ben tang namar bon yo ban pen I ya ta ka lenti nam ta jong I ba ka lenti jong ki banget kalentina ka banta jong nga ba jong phi ki banget how tra jisu kadai kalenti ka bangi habanya ling ba ki shibun ki jingjynjar jong ka jing em kamdai kata ka theology of glory kata ka theology jong ka buram ka bangila tiplut ki juba baro ngila don lut ka solution ka banta ki jing e baro em ngim don e ru em namar ngim long e ru em mat ka balai ki banget ki jingjar ki jing shitom ki banget ki jinjar ki jing shitom namar lingba kini ki jingjynjar ki jing shitom ki wanra ya kata ka jing thmu bat ka meaning ha ka jing em ga jongi meneng ala ong ba kini ki bre ki bakan tan na ya ka jing don jong bre ki om don jing thmu don meaning ya ka jing im jong bre bat kani ka jing e jing jar ka dei tang ka jing pen thut ka dei tang ka jing pen wet bat don kam ban wat ka solution rei na ka banta jungi ki banget ka jingjynjar ka jing shitom ka don ka meaning na ka banta ka jing thmu na ka banta ka jing em jongi ka jing perkhat jong ki bre ha ka perthai ka long ba ka jing em ka dei be tang ban wat ka jing sok kibre ki ba kentat ne U Blei kibre ki banget hi hau blei tamba ki bam dan ka sa ka jing dei ka ba em du blei ka jing perkhat ka jong ki ka long ba ka jing em ka dei ban wat tang ya ka jing sok ha ka ne ka perthai ngi rai ya ki a ka ban ai ka jing sok bat trei shitom ban wan rai kata ka jing sok henrei haba ki jingjynjar jing shitom ki wan ki pan kala hongpong bat wan ra ya kata ka meaninglessness ha ka jing em ki breu ki hakani perthai ki ongba ka jingem jongi hakani ka perthai balengi em ka de bangin wa ne ka jingsuk bangin trei shitom ban yo ya kata ka jingsuk bat ki lero kum taban wa ya kata ka jingsuk ban gi shamru ya kata ka jingsuk hakado andai habakini ki jingjynjar ki wan kani ka jingjynjar ka wan ra ka la ya kata ka meaninglessness haga jing em ban ong ba ka jing em kam don jing thmu eru em om don jing mut eru em
hakani ka jing em ka ba ngi em Henry na ka benta jong ngi ki banget ki jingjynjar ki jing hitom ki jing jong ka jing em baro ki don bat ka jing thmu na kata ka daw ngi puli ha ka shiti pol shi ki nong room ka nong ka ba phra ka khot ka ar pu phra ka ong ba baro ki ki trei ban pan bha yangi uklam ong tang ki ba bha uklam ong tang ki ba itanat tang ki ba dei bha ki ba dei ro handai ong ba baro ki ka bukan thup ya ka jing pang ka jing hitom ka jing jingjynjar jong ka jing em baro ki te ban pan bha yang apat ya phi ya ro you try ya ka jing isen ka jong try na ka banta jong hak ka don ka wei ka jing ka kot ka ba tho do wei u nong tho u kerteng u Viktor Frankl bod uni u dei u dei u psychiatrist doctor but balaya thu akata ka kot ka bo tho shapang ka ni ka ka bo ya ling ba ha ka ni ka concentration camp ha ka por ka thma ba ar ha ba kini ki sipai jong Hitler ki yo ban camp ki yo ban penstom yakini ki ju man thap ha kita ki camp kita ki concentration camp man penjenjar ka jingim jong ki balaya thu ba kata ka jing im ka ba ki im ka long ka ba sang sot hadu kata bat ngaken tu yang bat di phila da ka long ka bala Sngewbha ban thiet ban puli ka ni ka kot ka long ka beret bha ka kerteng man's search for meaning Viktor Frankl man's search for meaning la da fin puli fin kan long ka jingkyrkhu na ka banta jungi bat uni u doktor ong ba ka ba pan ya pher yakini ki brio ki ba yap no but kini ki brio ki ba yo lajim na kini ki concentration camp ka dei tang kani ka wei kini ki brio ki ba lajim ki ba im hadu ka bakut kani ka thma but hadian kin sayo ban mi na kini concentration camp ban lej phai pat ha ka jing lai lo chala ka jong ki yeng ki sam ka dei tang kani ka wei bakini ki brio ki don ka jing thmu ha ka jing im bakini ki brio ki don ka jing thmu ha ka jing im baka meaning ha ka jing im bal wala da ki ya leng ba ka jing hitom ka jing hadu kata ro ne ki ong ba ka don ka jing thmu ka jing im jonga u blei u don ka jing thmu na ka banta ka jing im jonga balayo i ba ki dei kini ki brio ki ba yo ban mi na kini concentration camp onda lakut kani ka thma ba ka ba ne ki brio ki ba bon ki ba yap but bon ki ba give up no ka jing em jong ki ong dan jing mot sho kani ka jing em dan jing mot sho ki dei kita ki brio ki ba don yo blei ka jing em jong ki but ki brio ki ba kan tat no ya ka jing long blei ka jong blei but ban ong ba dan jing mot kat ni ka jing sniu u blei dan sho nai na kam ta jongi ki banget ka jing rai sam ka ba ar phulai ka ya thu ingi ba wala rangi ya ling ba ki sirngiu ka them ka jing ya bro nginom shap tieng na mar u try u don ring kat ban ngi na dangi ya ling ba ka jingjynjar ka jing shitom ngi don ka meaning ka balong halor ki meaning baro bat kata ka meaning ka dei u blei unong pen em bat unong sius pa jongi hatu kata ka jingjynjar hatu kata ka jing shap tieng hatu kata ka jing shitom jong ka jing em ka kut no tang kata hatu ka bible ka pen kut ba baro ngi don ka jingjynjar ban ngi ha ban ya leng ba na kata hatu ka kut no komta em ngi sungu yo blei pat ba ka bible ka keren shapang ka jingkyrman ba hapdeng ka jingjynjar baro ki banget ni don ka jingkyrman na ka banta jong ni ki badang ya lenti na ka banta jong phi ki badang ya lenti ya ka jing shitom ha ka jing em hatu ngin shu pdiang bet ba baro ke ka jingjynjar ka jing shitom ka jing em ka dei ka ba u blei wan ban ai hangi ka dei ka mon ka jong u blei kumba ka ki muslim ki ngen lani kumba ki hindu ki nget ka dei ki ba lalle ka se ka jing em ka ban chuang yo ban khain menta ka jubab ka dei em namar ki don ke jingjynjar ha ka jing em jongi ki ba dei da ki jingle ke jongi hi se ngala ban ai nuksa ubriu balet sha hospital ban le chim dawai namar ba u liver jong u umlong shu namar ba u dikiat palat hatu kata ka jem bakla ka jong blei em kata ka dei ka jingle ka jong u jinjar shitom namar ba u le hi daladi Henry ka khubor pat hagani ka step
Kababha ka day pat balada ke jingjynjar ki jingstom ki day ki bawan na kamariang ki bawan na kibor ka jingdom ki bawan na ka jingle la day ki bawan nang no ro ka don ka jingkermen ya baroh bat kata ka day ka jingkermen how Jesus Christ ya ro try ka gospel jong yones ka lenong ka ba khan rieu ka khot ka balai phulai ka yathu shapang ka ne Jesus ang daladi daki sentur jong uhi ong ngalakran kini ki ru hapi ba phenyo ka jingsuk hanga ha kata ka perthai phenyo ki jingjynjar henry tu long shlor phi ngala job ya kata ka perthai ya ro utrai ngi aingu yo blei ba hapadang ke jingjynjar ba ka baroh mangabat mapi le singi ya ling ba ngi don kata ka jingkermen bat kata ka dei ka jingkermen how Jesus Christ hakani ka dukhot ujisu kani ka dukhot ka ba khan riu ka ba lai phula jong ka dukhot jungle nong ka ba khan riu hangni ujisu khlam batai kumnu ka ta ka jingjynjar kan wan balai kan wan hangnu kan wan hanre ujisu open skhem pat hakab dakabo ong to long shlur ngala job mga yakata ka perthei kum ki bangen ngimdon magic ngimdon kita ki magic ki bangila kita kibangila ban shu le magic ban penjano ya kita ki jingjynjar jong ka jingim na ka jingim jong ni ban weng no kita ki jingjynjar baroh hendrai ngi don ka jinget bahang bangi wan hajan show blei u blei ru un wan hajan shingi ka shithi show jacob kala nong ka basaw ka khot ka bafara ko ang kata kumjuru lada pipule ha ka kitab u jeremiah kala nong ka ba arb khandai ka khot ka bakhat ar hadu ka bakhat saw kum ki banget nyemla banle yeirem banle kum ba ka perthei ka le kum ki banget nyemla banle ka perthei ka ong kum banga ong mane ka perthei ka ong ba lada ka don ka problem what ya ka solution. Find a problem and fix it. Nada kadon ka jingjynjar, kadon ka jingstom, kadon ka jing wat ya kadaw, wat persyang ban penbha, ban maramot ya kata ka jing pei, kata ka jing snew. Henry ngimla ban le kumta. Ngimla ban shuwat ban wat kata ka problem bat ban penbha kumta namar ki don ki jing ya kendu ha ka jing im jungi ki bangim don ka jubam ngim tip balai ki ja na ka ka daw ki ja hendreng nget pat bo blei tip bo blei don ka jing thmu bat bo blei don hanjan jongi namar ki don ki jing ya kendu jong ka jing im ki balong shabar ya ka jing start ka jongi what ka jing du no ya ki ba ye ki ba thon gi jongi ro ka dei ka jing shar kam dei ka jing sharam hendrei ni te bo blei u kham shampang bon sha ban yangi bat u sha ki e banja tele se phila halaki jong ki yeng sambar hang no jaka ba fidon phila ban kli ya ka ni ka jing kli phila bang utei u nong kran tip ayu shapang ka jingjynjar ka banga ngaya lingba pipit tip ayu shapang ka jingjynjar ka banga ngaya lingba ka jing kortet ka jing so sat ka ba nakit manta bat kata ka de ka jing kali ka ba don nong rem bat ngan ong ye piro ha ka step ba ka de ngan tip ayu shapang ka jingjynjar pi ngam tip e ru em usha abathar haki juti jong phi nganum la ban chong thu henreng tipat yakni ka wei bakadon ga jingkermen how Jesus Christ lada phi phai show Jesus lada phi kala ka bumot lada phi wad ya ka khamat ka jong Jesus lada phi pendem baro haka jing isne jong u Jesus upjukan ta no ya phi wat lada ka jingjynjar ka de shibenta jong ga jing em jong ki banget bat ki banget rukum jo bat omdon ga jingkular haka Bible ban ong batang bangila long Kristan bat nget how jisu ngim jinjar shu hendrai ka bakmen pat ka long ba wat hapdeng ga jingjynjar ngim don kam ban sha marwe hendrai ni don u blei ba omdon tang hajan jongi hendrai udon hasan da par hapo jongi bat habangi ka ang bat wat ya ka khamat jong u umju kan tat nyo yangi
Wat lada ka Bible ka sedang da ka jing yam pat do no namar kata ka jing pai dia no ka jong breu ban pai so ka pop ban jingai no blei henrei ha ka Bible pat ni yo ban pule baka kut pat da ka boong bo blei un sanyat no yaki umat na ki khamat jongi baro wat kata ni la ban shem na ki kitab jing ban pau ka ba arphuwe ka lenong ka khot ka basa ko bang mo jisu ha ka we ka sngi un sanyat no yaki umat jongi baro ngam tip ka jingjynjar ka ba phia lengba ka long ka ba e ka ba khrau ka ba jinjar ka ba sitam ngamla ban sung thu hendrei don way ba sung thu but uta ude un jisu christ mo u la ya lengba ki jinjar ba phia lengba mo u la kit e ka jingket ka ba phiket mo u sung thu e ka jing e ka ba phidan phai sho u ru on phai khamat chapi ka kita ka jingrai sam ga ru ka thu ka ong ba u blei udon hajan kita ki ba pat do non lada phipat ka donot hakani ka step kan mau ba blei udon hajan jong phi lada ki perlok ki bahayeng basam manu kimla ban yarap phi hendai don ublei ubala ban yarap phi but uni ublei junyo shiliang khamat but jukan ta yanu ru em lada ngi pha sho u hakamen siem jong jing kala mumot but ka jing sha ublei on yarap phi to ublei unyo ban kat khu lingba kani ka khumbor ka ba ngi ban ya sam hapdeng jong ngi ha kani ka step to ai kan long ka jingkermen na ka banta jungi bangyan do jingkermen hapdeng kani ka jing do jingkermen ka bakra ka bang yu i sharum bat sanang nginum do jingkermen kum ki bam ngai namar ni tip ba ke ka bang ya lingba ublei kham tip shai Shispasha bani ka ba ngila ban sung thu do blei un kurkhu na ka banta ka buram jong u amen nyo ban penwai no ekani ka jing shakri jungi ha kani ka step mat shabang nyo ban penwai tungin nyo ban rai ka wei ka chorus ka ba baro ngi tip ha na marbu im to ai ba kani ka jing rai kan longa jing ai man sim na ka banta jungi shimet bo trai u im na kata daw ngim don kamban syap tiang na marbu em ngadon ka jingkermen na marbu em o kat nu ngakmen na mar ngatim o ngatim try uyai im jing im jong nga long jing men toy na marmu im na marbu im ngadon ka jingkermen na marbu im ukat nu ngakmen na mar ngatim od ngatim utry uyai im jing im jong nga long jing mentoy na marbu im to blei nyo ban kerkhu nyo ban duai ban penwai no kani ka por ba ka jo ngi ka por nyo ban duai nam ta ki jeng ai ngo ki bang nyo ban lum ki yeng ki sem jongi wo blei un kerkhu un pandap iki jinan kam jongi baro tungin duai blei bor khpa jongi ba habna ngi dab da ka jing songu ka bakrawi me kani ka step ko try na ka banta kani ka lat se shisien pat ka ba me ai bangin yo ban mani ban chakri me ha ki jong ki yeng ki sem ki jongi ngi ai ngo me ko try ba balang ri pen em ngi ha do menta me kerkhu me pandap kin try ba ngem don ko we ka singi ro bangi sha thangan namar me pandap ma me kin try ngi ai ngo me ya ka jingkyrkhu je me ha ka kamai ka ji ka jing try ka jing ta jingi bat ki jing ai baro ki bangyo ban lum ki jong ki yeng ki samla da ki long ki barret ni khraw ni duai kerkhu me ko try bakin long ka jingkyrkhu na ka banta ka hima ka jome kerkhu ye baro ki badan banta ha ban ash ka kam jong me ban pandap ki jong kam jong ki baro met ban men sim bo blei jong ka baneng an try un long u blei bor pa jong ka yeng ka sem jong ki hi baro ko we try ngi mi in penwai kani ka jing mani jing shakri jong ye kani step try rakba duai ka jing kerkhu me man yo kerkhu ya baro try
ki badan hala ka jong ki sem ba ka jing ai ka badap yang ka jong Jesus Christ ka jing ba ka ba kraw bat ka bajanai tam ka jong U Blei bot ko pa bat ka jing slok ba thiang ba panchai bo jong mun sim ba khot ki ni ki lai U Blei ki ni sa bat ngi bat ki banget baro hakeleng jong ka perthai ki ba ya leng ba ka jing shitam ka jing sha pan shitam jong ka jing em baro lorin ka bat ki na do mun ta shadu ki bam jukot ro amen iro try blame kurko